Batisi TV, Lawan Rashipi Daka Frank Yamaha, the Maxi Sports Scooter Aerox 155. Ringkat Bakanet Foodish, Ordar Mapi, Ninwan Ramani, Hakir Dobying Jompi. UMLA MDC Jongaranikor constituency ba Pius Marwen hakakat pratrik naiwing arajar arpuar ula pli ba yang school ka batmai jong Langrin government upper primary school hakasnang wa kaji kabahab hapo upur usam jong Southwest Khasi Hills district hak jinglot ka basan pu arlak tam lingba ka state scheme jong sarkar jala hapo ka school infrastructure upgradation project Shushual ong na luar kani ka upper primary school gidang don sa supposedly ki lower primary school ki barang sa bat ka jingshnai kini ki school kadang ya chakmat hakani ka skila sakhilang do subdivisional school education officer ka Southwest Khasi Hills district uba DG Nongsi junior engineer ka tanat puli puthi ka Southwest Khasi Hills district uba Kensai Thongni usordar snong jongwa ka ji uba PF lingdo kinong hikai bat ki khna school toh shua pengantri hak negapor adap ke mesin ke pasir penat bah akhirnya sini ia dalam SDS UO juga Southwest Khasi Hills District dalam saudara Snong Wakaji Sekretari Snong di Nong Penyat juga Snong di kena sekolah rengkat bagi kimi kepah de hak ni kesini katratrik benai bakat way arajar atuat nila play ya keneka Langrin government upper primary school. Tang nengkong, ya kini ke school. Ha kasnong pangdiloy. Ta ka jingkit kli jong ki laingot kirang ba jong kadong pangdiloy. Ta gilong jong iba costly imyong jong iba kidrulap lungdo nung diang bat jong iba subsing lungdo. Kini gidei ki nong thaudur nengkawe kada hadu bala ban penlong ya gani school kata haus nam sijar knais pa reu fusan te haga juga snam kita ikirang ba lalai pani kendu ya ki officer gede inspektor bat sub inspektor bat haus nam haga juga snam Nakaliang jong sub inspector bias lengdo lawan banyu kejat hadu plang diloy but lengba jong kajing keren hang ti plang diloy lai mensim ya kirang ba pat nong song snong ha kata kapor ban penyaj prang ya kini school Om Slam hagaju hi kesnam Sijar Knaispa Nrupusan Hop Nai Disembar Inspektor Cik Harmi Rengkat pat ki laingut ki sub inspektor ki lawan Hiar biang ha kesnong plang dilon Bat hagani kepo Lakot langru Ya kirang ba Wei orang ba kampau kemat hakatan Mariam bobuto bat wei orang ba kampau kemat hakatan Warsang do Reverend Victorious Lengdo ke hakani ke jingalang nakaliang jong kita ke besar kira jengmut ngkat per ke jingkular kata kalong namar ba umpadon school hakani ke dong katan borogawai Kumtai kila jengmut pandra ya ke school naplang dilon hawa kaji kenang ba kanlong kajaka bedeng ya baro kawe kadong katan plang dilon hawa kaji ki ong ban aino ya ka recognition but
Klam jing penslam haka ju hi snam next school kalayo ya ka recognition ka jing itu na ka sarkar katarum slam tang haki khindiat snam haus nam jijar khnais pa nyau pho ka sarkar Assam kala simti bad ban penlong ka school sarkar government padla tebya ka kum ka langren government ME school te nadu bailayo ya kata ka school sarkar ka school kala yaj baj kala yaj nanti khamtam hagi ke por ha ka ba ompat don school hagani ka than borowai ke jing bun jong ki khna school kalalong kat ki school sor hagini sngi ba manta tehadin ba nagalyang jong ka than warsan do kila pli ke school ka benengkong ha maujai nagalyang jong ki nong chong snong na sa tisherum phlang dilon phlang opra kilong ban ra biang ye kan school sha phlang dilon nrei kila lale ye kata kumba katu kan snam tin rei lapan phai biang hangni ha wa kaji da kajing kular jong ki minister dakbong balada ngimbu biang hawa kaji kloi yakaban simti yakanik school dak sarkar bat kumtu kumangalong snam sijar kandais panyo ko simti dak sarkar Assam ban penlong yaka ke school sarkar kumbang ilayos ngau na ginong kren gubesitman ba kajing duna ke infrastructure kajing duna ki benta haki school la se ka deka way ka benta ka bakongsan ka bakta ya ka quality education kumba ngitip ya kata henry haki ju ko poro lada kadon ka building imdon pat kata ka jingkut jingmot lane kata ka baki ong tin foreign ka dedication kajing raikut kajing tmu ka babha ban ra ya ka puli dangle nadu kamunsim hadu ka bormat hadu ka bor perkat kamut le se ka building ro kan long tangkum karu lada garu ka don klamdon ka sim kam itna tega juru ka ka building kala itna tega syong sa happy pathanga kinong trei kumno bangin kentiu bangin penbhai ka puli dangle khnang ba ki ai bro khoj ki jingduna kin kiulang artet pi menta nganong pi ba lada kum kinong hikai ngim smu thu ngam kren tangi kinong hikai jo ke school rele siang ne la bandon bun kinong hikai ngam kren tangi ka we artelin ringa kren ya ka dong ka than bro we ba lada ngi kum kinong tre kinong hikai ngim smu thu ha ngi yeng nginum la ban wan ra ya ka roi ka par lane kata ka jing bha jing miat aka puli ka dangle ngidei bang su tho ka ei ka bang ila le kum kina ka nong tre atu nglai syong boro afnem lai snam ha ka ta ka bang tre ka ei ka bang la le ban kentiu ya ka imlang salang ban ai ka jing job ban ai ka jing muntoy ya ka snong ka thau bat kham tam e ya ka tu ka bang nga tre mangiru kum kini breu ki dona po office ngidei bang tip lada ngila syong untuk po office kai ke bang ila le ni ha ban review ila de ban berkat ila de khnang ba kato ke jingkut jingbot jangi kan siat parsi bat kan herap ya ki we de bakin board ekalenti ka ba ngi dot bon ki khna school ki kimi ki kpa ki pendep no ki penpep no ya ki khon ki jongki dei tang na kadau ba kimla ban krisyan ban pha school shaka school shimet da ka jing school ka ba haban siu kimla ban pha ban kada na ka ka jongki ki pendu ban school ya ki khon ki jongki te hakini ki jingya lenti
ngatri stom kumno banyo ya ke yung school ka papakah wat na ka scheme mele scheme ru kibun teli ki school ka bangai arab banyo ban repairing ya ki yung school pun teli ka bangai arab namar ba ngasothu ba ki khna school bele school hangto ban syong ha khampam ha ki por liur por kriat kalong ko e na kapta ka joki te hakani kapor ngas ngudon pok ba na kalian ka sarkar bat na kalian ka jengkerpat ka jongaru ngayu i ya ka jing dunai ka jing e ngas ngoban ai kublai ka sarkaru ha ka jing lam jongu education minister ka jongi ubala sngap ya ka jengkerpat ya ka jing ut ka jongi bat apo kini ki snem tang kendet snem ngiyo khatwei teli ki yung school ka papakah nyau teli kepala tray syat bat arteli ke bangila ada wan play kawai ka dei ka konjwai bat kawai ka ni ka wakaji bat nyau teli ru na pereng ki nyau teli kumba sau teli ki bala adap ki labo ya ka kila kerpat kila petip singi ba lano ban wan ban pelino ya ki school badon stang ke wei arimat kiturol along 90% sejero hendrai ngakermen scam ba kini kipor kiban sawan kamdei na kalian ka sarkar tangi yang school ka balaai wat ya kino hikairu kila penmi ya ka kendon ba kino hikairu ha pendap ya ki exam ba fair ya ki emtet ya ki DLet ya ki keran pulih ke jongki te ngeskem haki caka ke jongi bangin keno bangin don school lana ngi dunai noi kai dunai ying school ngatrai haki ni kisnem kiban kapor kiban sawan ngin am yo ngoshu ban ngi ngeskem ba ha kani ka dong ka than ke jongi ka konsulsi ke jongi bangim kwa lana ngim kwa ban ui ba ki kimi ki pa kin pendu ya ka jinglei school ya ki khon ki ti ki jongpi ba phin pen snow ya ka jinge ki jongpi ba umdon school pha yung school ha sarkaru umdon no hikai lane pha yung school sarkaru umdon yung school ngim kwa shu ban yo snow ya ka ni ka kantin ban ngim kwa shu ba ki hep ki barit ki jungi na kata kalawai ke jongki kalawai ba phnai ke jongki kalawai jongka dong ka thain ke jongi bangin an penduk school na kata ke jongki namar ngi sotho ngi tip shai ba ka jingnang ka jing start kalong ka ba kodor hado kata-kata ha kane ke juk kapor ka ba mantah